Ym lah ban ong ba u klim u shynrang ne klim ka kynthei. Kham bun hi ba klim lok dei u shynrang. Ba klim ïa ka tnga kein dei u shynrang. Tang ba u shynrang pat de lada phi ïakren ïa ka klim, ym ju dei klim re u shynrang. U shynrang, lada u wad lok arngut laingut ruh kam ju dei re ka klim. Namar ba lada u shynrang hi u ïoh tnga bad shato, bad shato, bad shato, te ka mut dei ba um biang bam na la ïing. Sngewthuh, um biang ka bam ka dih na la ïing te. Te ktien tymmen ki ong ne, da la bna ba la ïoh lok sngewthuh de. To te briew dei ba duna ka bam ka dih na la ïing, i ong. Te haba duna ka bam ka dih na la ïing, kam dei ka bam ka dih kaba bam ha ktien kein. Te namar balei dei kren para rangbah ngi kren ruh ka pharshi mo. Ka bam ka dih ha la ïing dei. Don teng teng nga ngan ong ïa phi ka bam ka dih na ktien ka la biang, tang ba ka bam ka dih na poh de ka duna. Phi, ba dei na kata ka daw ka sa mih ka kynrum kynram ka huri hura. Te lada dei kynthei ne shynrang ruh ne pyrkhat bha ïa kaei kaba nga kren, lada phi dei ki ba la heh la san, ki bym sngewthuh ïa kane ruh kylli ne ki tymmen ki san. Mo ïa kine ki video kiba nga kren pharshi ïa phi. Haba ïadon shi kurim, haba ïadon shi tnga, nga ngan ong ïa phi, donkam ka jingïakren da kaba bha, da kaba miat, da kaba sngewtynnat. Namar balei? Ka jingïania, ka jingïaaw ka don ka por. Hynrei dei ban don ka por, ka por ïakren bha ruh mo, ïakren bha. Ïakren bha kaba donkam bha ka por ïakren bha kein. Kynthei ne shynrang, shi kurim lane shi tnga kein, kan dei ban don beit ka por ïakren bha. Ka jingïakren bha pat de tang da la don ha jingthiah kein. Te ka kynthei, te lada ka kwah ban bha ka longïing longsem, da kam lah ban jop ïa u shynrang, lane kam lah ban pynkohnguh ïa u shynrang, ban da ka akor ka burom mo. Ynda ki la kit khun rei pat de em, ki pynkit pat ïa kata ka nia pynrem, ki pynrem ïa u shynrang. Ba da kren u kpa ha ïing, u kpa ki khun ha ïing, kim ju burom, kim nang ban burom. Wat ka akor ha ka kren khana, lane ha ka jingleh jingkam, lane ha ka shet ka tiew, ban burom ha ka ktien thylliej kim nang re. Te ynda la ïeh khun rei, ynda la phet u tnga, ki kynnoh ïa u ba u shynrang u ïeh khun rei, lane u shynrang u la phet, lane u klim u leit da kawei. Kane baroh khoit, nga ngan ong ïa phi ba phi kyntu ïa ka khun kynthei la jong. Ong khun, da phikir bha ïa ka longrynïeng la jong. Te phim lah re khun ba phin rai marwei. Namar phi dei ka riew kynthei. Lada phi rai marwei em khun, te ka mut phi hap sngewthuh hi marwei. Lada phi rai lang bad ka ïing ka sem ryngkat bad kiba ha ïing ba ha sem, kata ka shngaiñ ka jingim jong phi. Hynrei haba phi rai marwei, phim lah ban pynrem ïano ïano ruh. Namar ka jingbakla kam dei ka jingleh jong kiba ha ïing ha sem, hynrei ka dei ka jingleh jong phi shimet. Hynrei haba phi rai lang bad kiba ha ïing ba ha sem bad i mei bad i pa, bad ki kur ki jait, kata te ka mut lada uno uno u briew u nang leh beiñ leh khoh, ka mut phi phin long briew ïa lade, uta u briew ba leh beiñ leh khoh ïa phi un jot. Phi sngewthuh. Phi ki khun kynthei, phi dei ban sngewthuh bha ïa kata, haba kren ba khana ha la ïing la sem, haba sneng ba khraw, i mei lane i mama, lane u hynmen, lane u para, uba dei u shynrang, uba la ïar ka jingmut jingpyrkhat, lane u kpa, te sngap ïa kata. Hynrei ha kane ka juk mynta, nga ngan ong ïa phi, balei ka kynrei ka jingïeh khun rei. Ka jingkynrei jong ka jingïeh khun rei, ka dei ka jingrai marwei jong ka kynthei. Namar ka kynthei ha ka juk mynshuwa, la hikai ïa ki ba kin phikir bha ïa lade. Ba kin phikir ïa lade. Ha kane ka juk mynta lada kren ba kren ma nga ki ïa dom. Ki ïa dom kynthei ne ba u kren bakla, ba u kren bakla. Phi kren bakla lada nga ngan ring video lada phi kwah ban ïatai nia bad nga, to wan kein ïatai nia bad nga. Kaei ka daw ba phi ïa mong ïa jingkren jong nga lada phi ruh phi dei kynthei. Ngin ïa ring beit da ka live video em. Sa peit jop ma phi ne jop ma nga. Mo. Na kata ka daw em, lada phim pat sngewlah ban ïa debate bad nga, te nai comment kai re, namar kam don jingmut re. Phi ka jaitbynriew jong ngi, lada ngi kheiñ ïa ka dustur, Ngi ki shynrang ngi dei tang ki nongpynroi te, ngim dei te ban bsa. Phi tip lada ngi kheiñ ïa ka dustur, ki ong bsa ïing kur, bam ïing lok. Ha ïing jong ka lok ngi dei tang ban pynroi. Balei mynta phi ngeit pat de kane ka dustur nongwei, ka mut ba ngi u shynrang phi kheiñ ïa ngi kum u mraw, phi kheiñ ïa ngi kum muid tanding, phi kheiñ ïa ngi kum masi lur, uba dei u mraw jong phi. Na kata ka daw kan ym lah hi ruh ban long da lei lei. Ngin ym lah ban pdiang ïa kane ka jingngeit kynthei lane ka jingngeit khynnah, ngin ym lah ban pdiang ngi shynrang. Kiba la sngewthuh ïa kane baroh khoit. Ka dustur ka bthah da kumwei, ka hikai da kumwei, hynrei phi pat de mynta phi leh da kumwei. Ka jingngeit ka long da kumwei, ka jingmyntoi ka long shawei, hynrei phi pynkit jynjar pat ïa u khun shynrang jong ka Bri Hynñiewtrep. Kane kan ym lah ban long da lei lei ruh. Namar